Kanegade ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Lapen long ya ka dryran ka baar na ka benta ka jing ai dawai tika ban yada na COVID khat khandai ha baro ka wai kari henin kasi. Government scam ka Border Security Force Meghalaya ban pendap ya ka jing airport bapura hapreng ka Meghalaya bat kari Bangladesh hapo shisnam. But unlike kinong may khmat ka Election Commission kari India sa Assam, bantay yung kijing penkre na kabanta ka Assembly Election ka Bansalong Shen ha kani ka Jula. Ki khubor ki babnya. Kari India kala nang penkre syat-syat na kabanta ka jing ay dawai tika banyada na o COVID kat kandai, hakaba kala penlong ya ka dryran ka balong kum ka jing penkre lupa, halor ki maujam bade ban shim andalayo ya ka dawai tika. Kani galong kasian ka baar bala penlong ya ka dry run but hnyos pa laipun ritali ki district ha ki laipulai tali ki jilla but union territory ki la pendap ya ka kani ka kam la pendap hapo ka jingyalam jong ki district collector lani ki district magistrate khnang ban pensngot ho ikinong tray ki badan ha ka jilla ki district but ki block halor ki kam ram ba ki deban le haba ans dang ban ai ki dawai tika ban yada na covid khat khandai Hakani ka dry run lahikai halor kumno ban register yaki brio but kumno ban pet yaki habala ai ya kadawai tika nalor ki weki kam ke baki deban le haba ai dawai tika unong ai khubor ka All India Radio ule thu bakom bashilak nyo phongot kinong ai dawai tika rengkat lailak ngot ki weipat kilayo jinghikai halor ki kam baki deban le hakijaka ai dawai tika ka Meghalaya kala penlong yakani ka dry run haka artarik haka sien ka beningkong bat kum juru henin kasi haka bede bakani Menteri Rangba du Narendra Modi unya phali jumut bat barok ki Menteri Rangba ki jilla hakari halor kumnu ban penihak syahmat ikajing ai dawai tika ban yada na covid khat khandai haka khatwei tarik menta ubnai Inspector General ka BSF Meghalaya Frontier Hardip Singh ulaong ba ungets kam baka jingker ya uput hapdeng ka Meghalaya bakari Bangladesh ka bala saateng baro shikata ansa pendap no tang hapo shisnam habakran ba kinong pathay khubor ka Shillong hanin kasi Singh ulaong bahaduk menta ladap panker kumba hnyo phaw na ka shispa ya uni uput ubajrong kumba south pa south palai kilometer Uli atu ru bawat la kitu ki basnai ki jingkir put ki long ki balakloi ban pendap ya kakam haki benta ki badang sa kidang hapat ban ap ya ka jingbet na ka border guards Bangladesh BGB shwaban sedang ya kakam Uni Inspector General ka BSF ula benrap ru bakam dan kanu ka khubor ka basai halor ka jingdan ki jaka sa shipor jong ka kanhun king atiar HNLC hari thor Bangladesh katkum ka jingethu jong ka BGB Meghalaya ladon arpusaw ngut ki balayo thammai ya covid khat khandai hinin kasngi kat basan ngut ki lapkot na kani ka jingpang ki badang shitom na kani ka jingpang menta haka jilla ki don chispa san pusan ngut baro ki balakot na covid khat khandai haka jilla ki don khat lai hajar arspa nrupu ar ngut bat ki bala khalat ki long chispa sa pulai ngut Naki arpusaw ngut ki balayo thammai ya kani ka jingpang hinin kasngi arpuai ngut ki na East Khasi Hills but mar iwe idai na North Garu Hills East Jainta Hills but South Garu Hills Menteri katnat ka kwat kakhya ka Meghalaya uba AL Hek ulaong hanin kasngi ba ukurmen scam ba kidawai tika banyada na covid khat khandai kin poi ha Meghalaya haswa ban kot uni ubnai ba menta Habakran ba kinong patay khubor uba hek ula penkin mau ba ka jilla kala penkriya paka bahana ka benta ka jing ai dawai tika tang marsenyo yaki naka sarkar pedeng uba hek ula pensai ru ba ka Meghalaya kampat yo yaki dawai tika menta bat ya barok ki jingdan kam an penyo da ka sarkar pedeng habala kelli halor ka jingla bandon ka jing sngo kho nyo haki brio ban aya ka dawai tika ban ya dana covid khat khandai uba hek ulaong baki brio borobor ki jusngau salia ban priang ki dawai ki berang shumit thammai hangrai ka sarkar kan penthikna ban pensai halor ki dawai tika ki bakan ai khna baki brio kin sngo shngai ban priang ki ni ki dawai tika kani kadai ko All India Radio Shillong ka wallam shapi ya ka khubor Laitali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut
Penjenga iway na iway pan, habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tungin ya lang, banile persya ya kejingpang COVID-19. Kani gadai ko All India Radio Shillong inepteng biang bat ki hubor. Ka kenhuan ki opisar rangba jang ka Election Commission kari India ECI kinle jngwa ya ka Assam na kabenta ban pet ya ki jingpen kriya na kabenta ka election ka ban Salongshen ha kani ka jela. Haki ars ni jong ka jingle jingwa jong ki kata ka khatway bat khat ar tarik menta ubnai kani ka kenhuan hapo ka jingalam jong u Director General ka ECI Udharmendra Sharma kani kendu yau Chief Secretary ka Assam Ujishnu Barwa bat kiwi ki officer rangba ka jela Assam ban yakren halor ka election ban jit nong mikmat thamai syaka yeng dor bar thau an ka Assam ka ban Salongshen. Ka sarkar Meghalaya kalaong bakan penlong ya kabenta ka baningkong jong ka jingde lilam ya udawyong upadan 8 lakh metric ton hapo artayaw. Ki officer kilayathu baka jingkit ya udawyong neki pardawyong sheki jaka balabu bandi kala sedang ha district East Jaintia Hills katba ha district West Khasi Hills bat South Garo Hills kan sedang hapo shitayaw. Ka sarkar kalabu khatway tali ki jaka bandi lilam ya udawyong hendrai na kabenta ka Sien ka baningkong and dia tang ha kisan tali ki jaka. Hadin bakipat ba kila ap laslam ya kajing penyat biang ya ki lingsoin syakol kata nakakat lingsoin ka baha umroy ka Airports Authority jong ka India ka AAI kala penbena ling ba karensan pathai khubor ka Twitter bahkan sedang biang ban penyat ya ki lingsoin na umroy syakol kata nadu kasitarik ubnai rempang. Ka AAI Shillong kalaong bahkan ni kan kring shu ikinong jengok kai perthai ban wan sha Meghalaya bat kan kentiu ya kayo ka kot kipat ba kabla syakta jur haus nam baladam kumpan chupen kan mau ka Indigo kala pensangi no shipor ya ka jingnya kiling sun na umroy sha Kolkata ha ubnai leber menchim snam namar ka jingkhie ka khlam covid khat khandai nalor kani lasdang ru ban penya ya kiling sun na umroy sha Delhi ha ubnai baladam. Katkum ka khubor nakatnat ka koi ka hya ka sarkar pedeng layathu baka jingdan ki bakot na covid khat khandai hakari India kala poi sha ka khandai phun rio point lai khandai na ka shispa haki ar pasaw kan tabala dab ladan palat arpo hajar mut ki brio ki blakot na ka ni ka jingpang bat hadu menta baro ki brio ki blakot hakari ki ladan palat ya ka shiklor lai phun nyaw hajar mut katnat ka koi ka hya ka sarkar pedeng kala thu ru baka jingdan ki bakot hakari India kalong ka babun tam ha Brazil ka jingdan ki bakwat kalong prapu khandai point line rio na kashispa ha Russia prapuway point iway nyaw na kashispa ha Italy nyaw pau point rio pra na kashispa ha USA san khandai point san khandai na kashispa but ha UK kalong sapu nyaw point south na kashispa kibadang shitom na kajing ne kajing pang mentabaro habaro kaway kari kilong arlak arpusan ngut ban penkut ya khubor sa shisen pat kimat kibakong san la penlong ya ka dry run ka baan na kabenta ka jing ai dawai tika ban yada na covid khat khandai ha baro kawai kari India henin kasi Kermens Camp ka Border Security Force Meghalaya ban pendap ya ka jing ker put bapura hapdeng ka Meghalaya bat kari Bangladesh hapo shisnam. But unlike kinong mikmat ka Election Commission kari India sa Assam ban pet yikijing penkrea nakabenta ka Assembly Election ka ban Salongshen ha ka jela. But katung ilapoy sa kabakot jang kakubor kabalawan chapi nak All India Radio Shillong. Sa shipor kataha kapor prabaje ginyaso ka Delhi Station nakabenta kakubor ha kaktin Hindi kaban bot pat kakubor ha kaktin Pareng ha kapor prashiteng. Kani kadai ka All India Radio Shillong.